Hadin balala bansai madan ya kejingdon kitin sop ying lana ki aluminium roofing sheets ki bala aishi ki community and rural development CNRD block baper ke basuba baka don kejing bamsam ke hinyau trap youth council HYC sengkme hapo kejing elam u president uba Roy Kupar Sendram haka ar pusan tere ujeliu araja ar pusau kalalet ban kendu yo secretary ke loka yukta uba ar rap thap IAS bat ban buru da kejing ujor persya ya ka director ke housing halor ke nikaman kejing keno badan kejing bamsap kadai na kejing lap jong kate keseng kataha ke arpo tere ujeliu araja arpusau lingba ke HYC mauthat raishan bat ha ke arpoi tere ujeliu araja arpusau lingba ke Nongstan circle hakaba ha ke jinglet jingo jong kate keseng yakite gitin sop yeng ha ke jakabu jong ke mauthat raishan CNRD block bat Nongstan CNRD block lalap ba ke jing rben jong kitin kam dai kat kum ke standard thickness ke bolong 0.0 mm kini kitin sop yeng kidai ki ban sampat syaki nong song snong ki badai hok ban yo khamtam ki bala shaling shop haki bor mariang habakran sikilat pathai kubor na kaliang uba Roy Kupar Sendram ulapan pau ke jingbam hun halor ke jingthung menteri ketanat housing ya ke departmental inquiry bat dawa badai ban penlong ya ke jingtokit da ke inquiry wing ke lokayukta halor ke ni ke jing ujor Nolor kata ula dawaru bakitin ki blapoi haki blok kidai ban pen pilot bat ban om sam syaki pajba bat ongru badai ban pen sitom yaki break badon kti ban pen serwai ya kapisa ki pajba alor ka jinglap ka jongi ba kadon ka aka baidai ba kani ka jing sam kini kitin sop yeng markat kum ka jinglet pej ka jongi haki blok ki ba fair ba ka kum ka jing yo jing ujor ka jongi la ong ba kitin ki ba ka jing sya ka director jong housing kipan no new supplier ban wanra ite kitin ki balong kajing urban jongka kadai 45 mm regi ki bapoi pat hapo blok kidai ki batang 25 atau 28 mm ti hadian mangilap ha ya kani kajing thua ngilabu ra kawi kajing dawa bakata kalong baka sorkar kadai ban pelong ya kajing tokit bat badai ban thung yu nu officer ba ladau tokit udai ban khot lang yang ngiru bangin let chajaka ban pej lane ban lap ya kajing sisa Rekat kum ka statement ke bang yoi ke bau minister in charge of housing menin ke singi Ukraine uong ba nakaliang jo ke department hakawai kaliang uong ba latung ya ke departmental inquiry ya ke bau on kli dau joint secretary la ne da ke joint secretary dah ka jo ke poru ladap ai lupa kata ka karai ba kamdon ei ke jingle bakla la ne ke jing pendon kam bakla yo pat ba namar minister menin por bau ai ke statement uong bakitin ki bapoi ki blok ki gitin ki bakat kum ka specification ya ka ba ka director jong housing la ne ka department ka lapa ka umut ba kani ka jingthung inquiry departmental inquiry jong ka housing department ka dei tang ban pendep rukom tingim ngim sngohun ya kani ka jingle jong ka sarkar lamba ka housing department kum ta manta ka singi nilawan hapo ka office jong ka Meghalaya Lukayukta ban file ya ka complain hapo ka section 20 la ne ka section ba arpo jong ka Meghalaya Lukayukta Act arja khatsa ban kerpat ban bu ka jing kerpat ban ujor ningkong ban ujor ya ka director jong ka housing namar kum bakalong hi ka office ka bapenmi ya ka tender ha ka khatway trick jong ubnai rempang jong snam arja arpo ar kadai ka office jong ka director of housing kaumut ba kanong thiet ya kini gitin kadai ka director of housing tingi na kaliang jo kaseng nga kum president nga mi kumutaw complainant la ne nong ujor persya ya kanong sya complain la ne kanong sya ujor ka badai ka director jong housing temeta ka singi ngilawan banbu ya ka complain ga jongi harangkat kikot kisla kibang ngila ailang ha kani ka complain ka jongi ka bang ngila yo bonwanbu apa office jong secretary jong ka Lokayukta kijing pan kijongi kijing dawa kijongi ka baningkong kalong naka Lokayukta kalong bakadai ban pelong ya ka jing tokit namar bakalo Lokayukta kat kumkaan jong snam arja khat aw ka arja khatsa kadon la ka jong ka inquiry wing ka ba ki police officer kila ban investigate la ne ban inquire ban tokit halor kani ka complain ka jongi dia kata ka dijing dawa ka baningkong bat ka baar la dalap bat hakaju ka puar ka baar kalong bakini kiten bero khat balapoi kini blocks ki badon menta kum ka Shela CNRD block ka Jirang CNRD block ka Nongstan CNRD block ka Blapoi kitin yang menta kum kini borok khot ki ban wanra lut la ne ban pan pilot sya khnang bakinom sam sikipat ba kumangal ong itu kisi ka jing sam kini kitin hakajaka bakan long ka jing yarap ya kinong song snong kan long pan ban ka jing tem namar batang syuhap upria tang syujur ka leer hap tong umau berit kini kitin kilapai nilai i ka jing kren jong we ni kinoelam jong haki kawin ki blok bong bakitin ki basam khamtam e nutin basana ni snam ki bala snam badang shu dam
kiong bagi kinong yo ikini gitin kilawan ut hapo blok namar bagi de gitin ki bomba tengi na kaliang jong kaseng ni dawa ya ka megalia lo kayu ta po ka alam jong chairman ba bidhar ba secretary ba arab hab bakin shim ya kani kam bakin investigate la nikin tokit bat kidi ban pensitom ya ki brio ki badan benta la kalong bakadon kajing penserwaka ya kapisa jong pat ba de ban pensitom kita namar la de page ya kan notice inviting tender jong senam arjar puar ka value jong ka tu tender notice ka de arpo crore tingka akaba on penpoi kini gitin habaro kisian RD block ki badan ni ka jela ka jong ni teka arpo crore tingka kam de ka pisa ka berit hoj na kata le si kani ka jingwanra jong kini gitin jaka banyo banwanra diki sauksan lawanra diki arpsan lesi kadon kajing pendon kambakla hang ni yang tai da manu ya kani kepisa ba ya kani kepisa jong pat ba teknang ban lap ya kajing sisa niwan ban bu ya kani ka komplain akmat jong ka lukai tabat nikmi lenti ba ka lukai ta kan simkam kumba ka kam ka jong ka kadai ban toket ban pensitom ban file case gitu ki public servant ki boong ki nong tre sorkar nama ka director jong housing ka nong tre sorkar jong ka sorkar ki di ban pensitom kat kumutuk an bat ngikmi lenti balong ba kani ka jingwan ra ka jongi kalau kay ta kan simkya bat kan le ka badan kam kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jambaro hoi ki bangalore ai creation jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong uni udai khau plus f ukhau fortified ukhau 45 henrai ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umde uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila banyo ya ka jingpang dunasnam mar ka jing bria ki kman henrai ba uni ukhau 45 don jiga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam sabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya